Cafe Square eduke ka badon ha nong tmai shillong ka ai jingrap na ka banta ki to ki bakwa ban lek pule yak jing pule MBBS ha Bangladesh bat ha Russia na ka banta ka jing tip ka ba company a chphang kumno ban wat yak admission hakini ki artli ki ri phila ban chupon how to number kandai pran riu lai nyo kandai san nyo. Hakalai Putrik Ubnai Yayong Arjab San ka Confederation of Meghalaya Social Organization Komso kalahir Shakaway nakijaka talasi infiltration checkpost yaki nongwan rungto kabdon hai ratachra ha East Gente Hills ban pejbnia yaki lat kilinti kibabyang kata ban pejngor yaki kot kisla jong kibrio banabar kidang shim lani le na em ban pinshisha yaki brio kibayai lengba kata ka kherdop ka jongki yakane ka jingkhanra la yalam dauba sombor mi lengdo vice chairman ka komso Gente Hills region ringkat bat kiwei pat kiseng kibadon hapo ka komso kentup ya ka HYC Gentia student movement bat ka Gentia National Council hakane ka jingkhanra la yoi ba ka jingkhanra kalong ka badai bat katkum ka an kabalong ka badon kam ban khanglat ya kino kibrio kibanabar ban wan rung sopo ka jala Meghalaya Kidon kirio shimet kibala syakem bat lapen pai biang namar ka jingbom don kikot kisla kipabiang kani kamat kadai ka jing'e ka bakraw yo kinong song ka jala Meghalaya namar kibrio kibanabar kibomla ban penshisha kila ban wanra ya ki jing'e baper hapo ka jala bat ban kni no ya ki hok jongi onguba sombor mi lengdo nalor kata ha ka arpoi trik banai yayong arjarpsan ka komso kala khot ya ka jingalang hasilong bat kala menjur ya ka rai ban bisar penia ya barok ki jaka talasi ya ki brio ki bawan rungto ha keleng ka jala mentagasngi ka komso kala penpau biang ba kani kadai tang ka jingsnang da ka ba pendai jingmut ha ka ba jurip ya ki jingtre kam jong kini ki jaka talasi henre ya ki sen jam ba hakmat ban telakam ya ki jingwan toj jong ki brio banabar shaka jala un so pentre kam no ha ki por ban wan bat unsale ya ki sen jam ki bateng lada don kam ong ba sambor mi lengdo vice chairman ka komso Gente Hills kom president JNC negasngi nakaliang kayong ka Confederation of Meghalaya Social Organization haden ka jing chongilang kayong hapo shilong hakani ka arpitrik yang ni brai de chimi ya ka wikarai paulai pai lai seli ya kirkom check yang ki infiltration UM hakelen ka jela Meghalaya kayong nakaliang kayong kam ki leteli kiseng balang ka JNC, JSM wa ka HYC kiwa yelam ya ka komso ini apa rilom Gentia kayong dawanin negasngi wo upat wo seli ya ka komchak ya ki kot kisla yang ki bardela ki wan psia cepo kani ka state kayong leng ba kani ka gate ta ka jing lai pat yang yoy ka komchak yang ki pulis manggo ka biang hi ka kambo yoy ka kambo sakhi negasngi ta da chemle wa em ka tu kat ni ki em ya ki kot kisla ta yakini ku mem kikot kisla da pendong no iki da pendong biang ki nei thawa wan ge da i na kaliang ka komso hi yakani ka jing checking ko yang in dang wan pai wan seli dan hi yakani ka check gate andre ya ka program ko wachik mak yang i daule i haki benta ki ofer yang kerilom Gentia nadu haki semen plan haki ki thau krek ki bardala ki ofer raw kendang ya kikot kisla ni ba ile yakani yoy wata ka guru ko yang em ga perdisir nei da wada wan klip para kini ki bardala cepo kini ke state kayong ta ikam ki sen la na ki por do chemi ki khar bangla wat do chesor ta kini ya teman ngai wa perkhat ya la se wa em ke jingduna ka kom check yang kini ki infil hanre mandawan ini yo biang ya kom check kayong ki na kaliang kayong ta kentu iki wata strict ya ka kom check kayong ki knang wa ka jingwan jingmi yang ki bardala kini ke state kayong ya goman ko wa perkin ta na kaliang kayong ka komso ya kini ka jing checking kayong da puteni ga ni chekmat